Guys, mynta ka la dei ka por ba ngin sam ja noh. Ngi don ne bad ne i samla ba kynsai. Mo. Don ne Kong Clara. Kong Riba. Te stai ki la ïa bam. Te mynta ngin sam noh, ngi long tang nongsan shuwa. Ngi long, nga te nga dei tang nongbam. Phi hap sam shuwa. Kaba shongshit ruh kata ka bam khana khawai Christmas hapoh Laitlyngkot. Ka step kaba suk ba kmen ïa phi paralok baroh, khublei Christmas ba suk ba kmen ïa phi. Te mynta ka sngi ka dei ka 26 tarik, ka sngi hadien jong ka Christmas. Bad mynta ka sngi ngi dang shu ïa mih na ïing ban leit ban bam khana Christmas ba la long shatei shapoh Mawmen. Te ïa shah lang bad ngi, ngin pyni ïa phi ki video kiba thias ba thias mynta ka sngi. Peace. Oh, block, block, block. Laitlyngkot la sdang long ki Shillong. Kat shaba leit la don block mo. Te mynta ngi la kiew shapoh parish, kane ka dei ka lynti kaba ngi ïaid shapoh parish. Ka surok ban poi hapoh ïingmane, la poi hapoh ïingmane kane. Kane ka dei kata ka parish jong ngi. Te mynta ngi la poi ha, kane ka dei ka skul Saint Peter Higher Secondary School, Laitlyngkot. Te phi i kitai shitai paidbah kiba dang ïa treikam. U Bah Edel la poi naduh dang step ban daiñ doh, doh shyieng, shyieng sning. Kumba ong ka mai shane. U duh ruh ba dang shu wan te u hap trei shait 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 ka kam ka jam namar ba dang shu wan te de shong sah mlong trei na u wut. Mum. Te ngi shong ne haduh roi sui shong tlek. Jong u Deng Charles ne u la ïa pynkhuid ïa kane ka kjat sning. Ban ïa phon shibit ban ïa khlieh. Udel bam, bam step udel ta. Umi nong chat. Daga na yut ma. Khlakher ki la pynkhreh ki khiew ki bah bah ban ïa bam shibit. Kine ka ja ka doh bad kumta ter ter. La pynbiang da ki longkpa. Ïa ka shet ka tiew. Din klim sning wei da. Sdang. Sdang. Uni la tristam ha uni. Uni peit mas poi la. Na rusteng ma nga wan. Nga poi rusteng. Wei na ki da kai. Dal sap. Te mynta ngin leit peit pat ïa kine ki longkmie, longkmie ki dang ïa jied khaw, ki pynkhreh. Jied khaw ka ot piat ot sohkhia ot sohsaw ki longkmie ki leh ka kam. Mon bai, mon bai na. Ini red. Te guys, mynta ka la dei ka por ba ngin sam ja noh. Ngi don ne ba ne i samla ba kynsai. Mo. Don ne Kong Clara. Kong Riba. Te stai ki la ïa bam. Te mynta ngin sam noh, ngi long tang nongsam shuwa. Nongsam ngi long shuwa. Nga te nga dei tang nongbam. Phi hap sam shuwa, tam so. La kbi kyrteng phadar, Amicia, Amicia. La kbi, la kbi. Tai Frankie. Sam shuwa. Ïarap shuwa tang mo, shuwa. Te ki paidbah ki la ïa poi, ngi la sdang ban ïa bam mynta. Te phi ruh paralok kiba peit kane video te sa ïa wan bam lang shane sha Laitlyngkot Parish. Katba nang ïoh te sam noh, khnang ba kan ïa ïoh ban shim bynta ïa ka jingbam. To, to, Riba. To met, to met. Oh, to, to met. To, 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 to. To, to met. Kumno ka biang, ka biang ne ka bam, he? Ïa ki nongsan, ba phi sa wan sam, kito ba sam muli, sam jadoh, sam doh, sam doh khleh, sam sengkeng, sam sesar. Peit ba pynum ïa don, ïa ka jong ka jaka. Peit shano shaba i duna, leit shata. Hi, Deng. Hi, Deng. Muli, muli. Pring, pring, pring. Kam kot ini, Deng. Kumno kes nem kaba? Ka biang. Kane kumno na? Kes. Kes. Tip top. Nyon, nyon, nyon. Hei. Kane ka, ai, don dohkha nem kane bam. Don ki style. Aduh, aduh, aduh. Aduh, yu. Aduh, men. Lah. Thias. Ha? Thias nem. Ïa phi kin. Kot lang tu cerah. Ini nongsan. Kumno ba ka ïew ka biang? Ka biang ba tip top ka ïew da. Tang ka dak shong suda. Doh, doh, doh. Mana? Hi. Hey. Stang. Stang. Hello. I kong, i kong Elisa Khonglam. Kine ki para jong phi ki ap ïa phi ne. Ki wad ïa phi kim lap shuh hapdeng jong kane ka jaka. Te lada phi don sha kano kano ka jaka, sngewbha wan sha kane ka jaka, wan kine ki para jong phi ki ap baroh ar ngut hangne. Elisa Khonglam, sngewbha wan peit ïa kine ki para jong phi. Last piece. Ki wad ïa phi, hynrei kim ïohi. Sngewbha wan mih ha kane ka jaka kaba ngi pynbna na kane. Nga dei ba pang ba phi don shnong da o sa. Phi ni kano pan? Ni ring sa shuwa haduh sum thymmai ben. Na ka liang jong ngi mo, ba mo. Ïa te shitom to i pyrkhat i para ïa ïoh ka bam kaba dih kaba biang. To, U Blei u kyrkhu ïa phi. To, tang ïa ki ktien jong nga. Christmas basuk ïa phi. Te hadien tu ka jingïabam kaba ka doh ka bang ka ja ka bang te. Mynta ngi la duna briew, la don tang ki nongtreikam. Ni ka doh tam pahuh ta. Te sa ka lum ïa thep noh kali. Paralok baroh i don hangne ha kane ka jingpynkut ïa ka jingbam khawai Christmas jong ngi baroh ka Balang Katholik. Te mynta ngi don hangne ki rangbah ki samla kiba ïarap kam ha kane ka por. Te katno ka jingsngewtynnat ba ki ïa mih ryntih kumne te nga ruh nga ai khublei ïa ki iwei pa iwei mo. Namar ba lada ym don ma ki ngin ym ïoh ban ïaleh sngewbha ïaleh sngewtynnat kumne. Te tang kane peit kine ki rangbah kiba trei shitom naduh mynne mynstep ki dang ïa bam katta miet. Te paralok baroh, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka sngi, ka long ka sngi ba sngewtynnat ha kaba ka bam ka dih ka long kaba bang. Te tang kata hi. Sa shisien pat Merry Christmas and Happy New Year in advance. Peace. Na bynta kiwei pat ki video, please share, like and subscribe.